khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Bah Kibor Kurbah, uba ju tip ruh kum u Marangbah, u la hap ban wan marieh sha Bijou Cinema Shillong ban pynjai jai ïa ki paidbah kiba la ïaknieh tiket ban peit ïa ka phlim jong u, kat haduh ba ki pulit ka nongbah Shillong ki la wan ban tuklar ban pynbeit ïa u lain khnang ban ym mih ka jingmynsaw, namar kane ka jingïaknieh tiket la ïeng lain lang bad kynthei bad shynrang. Namar ki paidbah kiba la wan na kylleng ka nongbah Shillong bad na nongkyndong ki la ap satar haduh ka por 5 baje janmiet ban thied tiket. Kumta u Marangbah bad Bah Kitrina Nongrum ki la kyrpad ïa u trai ka Bijou Cinema ban pyni haduh ka por 9 baje janmiet, khnang ba kiba wan na jngai kin ym leit phai thylli sha la ïing. La ïohi ba ki paidbah ki la wan ïeng lain naduh ka por 11 baje mynstep. Ki don kiba la shah thngan tang ban ïoh tiket, ki don ruh kiba la mih syep haba ki la ïaknieh tiket. Khublei ïa phi iwei pa iwei sa shisien pat. Mynta ka sngi ka 17 tarik jong u bnai July 2022, kumba phi tip ngi pyni ka film Kajuh hapoh Bijou Cinema Hall. Namar ka jingbun palat jong ki paidbah ngi la shim sa kane kawei ka sienjam ha kaba ngin pyni biang ha ka por 9 baje shibit. Hadien ba la kut ka show kaba 7 baje ngin extend biang ban pyni ha ka por 9 baje janmiet shibit. To Marangbah, khyndiat na kaei ka daw ba phi extend biang haduh 9 baje? Namar ba ki paidbah shibun ki tiket. Bah Kitrina, khyndiat long ba kaei ka jingïohi jong phi mynta, hato ki paidbah ki wan peit mynta ki la sdang kiew ne em ki film Khasi, katkum ka jingpeit jong phi mynta? Ka dei kane keiñ kaba pynsngewtynnat shisha ïa ngi ki nongshna film, ïa ki nongshim bynta hi baroh, namar ba ka dei hi ka jingsupport bad ka jingkyrshan jong ki paidbah hi ka pynlong ïa haduh kat kane ka khyllipmat kaba mynta kaba ngin extend. Hooid, nga sngewthuh ba ki film Khasi mynta ki la sdang shisha ban kiew. Ym dei tang ba ki la sdang ban kiew, nga sngewthuh ba ka la kiew shisha dei lyngba ka jingkyrshan jong phi ki paidbah. Marangbah, baroh ki paidbah ki ong ïa phi, ki sngew kumno? Kyrkhu. Nga sngewkmen namar ba ki paidbah mo, ki kwah ban ïohi ïa nga, namar ngam ïoh lad ban mih, namar ba ki bun. Ngi naduh mynne ki la ïeng lain 3 kynta, kynthei lei haduh kiba khyndong ei. Ki kwah ïohi ïa phi mo Bah. Phi dang ïoh lad sa 9 baje shibit ni. Kito bym ïoh tiket kin ïoh shibit 9 baje kan. Abia. Shibit.